Kubli step ifi baro sai sinpan agani step masuk kemen. Ti todap da kajing kemen hau blei trekan rat torwa yero yu blei to kemen bat tolong kiba kemen berobor. Tolong hiru kiba yai pu samarki berobor ha kajing suk ba kajing kemen kajong ublei. Ti menta kasngi ngan ruai kawi kajing ruai. Ti kumban kalmau I ja kinong ruai jong ketet bendri jongi. Ti kari kajing ruai jong I ba waro pede. Waro pede. Ti habang adat jengkemen ngarwai kanu kajing ruai tangba mla klem dakan mau pat ya kiba ikibriu kiba long kiru krau jong ketet bendri jongi. Ti haba kamansim ka ong inga banle ngale ben. Kamdon kajing sengoper hang ru ti tolong berobor kiba I kumsi para. Hagabri nyutrap. Ti mentang ruai nok mo. Blai kenrat unong bu nong thau bathau ya per thei mariang ame angki amdan put usam amdan katheu siliang anda poi hau kun benriu ukam trai ka perthei usi sa umau put mau sam bat kasang kanang jelai. Ti ngan ruai tang tu khendiat ti menta ngan puli pat naka kasam ti menta kasngi kadi kasngi kepadap jengkemen bah kadi kasngi ru kepa ublei trekan rat hi uong ingi to im da kajing kemen to im da kajing suk to im da kajing lai lut kat kum ka hukum kajong u kaba kamansim ka ong kumta ti kade ru kasngi kerpang kajong ublei kasngi saban ti menta what pet what skap yat bet tang kawe kalanti tep bet nang ne sate bet don kamban skap tingin imbe kajing lai lut kajing lai lut kat kum ka hukum kajong ublei yat bet halakamon kajong ublei wat skap yaki bai narut nakyar ti pet bet sabneng ang sabneng ngu sakhandau bat ublei nyu EP bat pi skap ya ka kaba ublei ukran kaman sim jong pi wat skap ti long kibriu kiba yesha long kibriu kiba im haka ko hukum jong ublei pinyo kajing ko jingkya kaba man la kasngi amdan mano kibor jong kajing dom lani kita kibor jong boman man persngu thu baklai pi yat be ka kerteng kajong ublei mane ya u aingu ya u ti menta kasngi ngan puli kasam ke bakhandai phupra ka dekhot ke basau to risa jam ha utrai phi ka perthei baro to kan hoi da ka jingkemen bat torwa yero ya utrai da ka duitara bat ka jingken un da ki turoi bat ka ronsing to risa jam ha kemat usim utrai ai ka duriau bat ki badon haka kin kerhu ka perthei ru kumju bat ki basyong haka ai ba ki waba kin thapkti ai baki lumba ru kin ruai ya kemen lang hakmat utrai naba uwan sansyar ya keperthei un sansyar ya keperthei da ka hok bat ya ki jaj ben riu da ka jingle hok ublei us iem bakut kasam ke bakhandai khundai utrai ulong us iem to ki jaj ben riu kin khenyu to shongkhet halor ki kherubim to keperthei kan kiu utrai ulong ubakhrau hasiyon usansyar halor kipat benriu baro to kin yaro ya kerteng jong u kabakhrau bat kabasirkhei ma u ubakhuj ko siem badon bor me I ya ka hok melale ya ka babet bat ka badai melawan lam ya ka jingle hok ha Israel to yaro ya utrai ublei jongi to mani hakmat ka khet jong u ma u ubakhuj
Moses bat Aaron kilang do jong Samuel ru uei na ki bakhot kerpat ya kerteng jong kila perta hau trai bat ula jubat yaki ula keren haki na urishot lo kila rakhe ki hukum jong ya ka an ba ula ai haki ko trai ko blei jongi mela jubat yaki mela pau kum ublei ubama wat lada mela pensitom yaki pap jongki to yero ya utrai ublei jongi to mani ha ulum kentang to mani ha ulum ba kentang jong naba utrai ublei jongi ulong ubakhui ka jingrwa yero ya ublei unong thau bat unong serai kasam jing terwa aingu kasam ba shispa to risa kemen ha utrai pi kiri baro to syakri ya utrai da ka jing kemen to wan da ka barwai hakmat jong to tip ba utrai ulong ublei ba ulat haw yangi tingilong ki jong ngilong ki briu jong kilang brot ba usarai torong da ka jing aingu ha ka tampul jong da ka jing yero yala ka jaka kentang jong to aingu ya to kerkhui kerteng jong naba utrai ulong babha ka jing jong kani junom bat ubat pateng ya la ki jing kular pateng la pateng bat uban yala ka jing kular pateng la pateng kinong senchar kidei banlong kumno kasam udabit kasam kabashis pa away ngan ruai sepang ka jingle sne bat ka jingle hok hame kotrai ngan ruai ngamut ban ya klem jing tho bria ale ken menwan sanga ngan ya da ka donut ka bahok hapo ka yeng la jong ngan penhun ya ki khmat jonga da ka ka bapo nga ijli ka jingle ki rukun riang kan dambit hanga ngan her rai mau rai ding na ki donut bakalan ngam kwa atip jing sniu ya ubat hadrong hari-hari yala upara marjan ngan pen sngap jar ya uba pet ko bat ubakar ka donut ngan sya ngan jit ya ki riu tip hok jong kari bakin wan song wan sa ban nga tang ubaya klem jing tho bria unlong usakri jonga don riu syukur ubasong haying jonga don riu lamler uban paw khmat jonga man ka step ngan wat lat ban pendu yakiriu sniu jong kari ngan janrat yakiriu baman baro na kanong ba ublei kani kaktin ublei ngas ngongu ublei ti menta haba kai ka kaktin ublei ka tho kai ka bible ka tho hato ngin subo kawai ka kantien hangni ba ublei uhikai bentim si sia ublei uhikai ban sin brio sia ublei uhikai ban keno brio sia ublei uhikai ban kerande ki kantien bomlong sia dia menta ngan ongi phi ba wal isngap ya kituki blei timsi wal isngap ya kituki blei kran sniu wal isngap ya kituki blei ba philai hi ba ki panwet ya phi te kumi kituki blei perthei wat lekpet dali leiru ya la ka jong kalenti kiar na kitu da piu iri le amba matla le amba miu handai kituki blei perthei borobor kisai long kumtu namar balei ban yo yalam ye phi sha ka ka basniu ti ya ha ka jing lai dot im bat ka jing lai dot kat kum ka hukum ka jong ublei ti nang yai pet ya ka video jong ibadang dok terong la da phis ngotanan ti ka jing hikai ka ba phin yo nadu sedang abikedi hadu bandalaj matrik now abikedi hadu bandalaj matrik ngan hikai ti suki ngan kimi lenti ba ka jat ben riu nyu trap kan yang rasong kan nom sya elam ba klasu nang nei sakman lawan ublei trekenran
un pen im ya kajat benriu jungi kam don jing sir jing smi ti kai kaba kamansim ka kamansim ka sngoba ti de ba ublei hi uan haka jing im jonga ti de ba kemen hadu kan ni ban ngasngoba hadu kan ni kaba ngamla chu batai ti long borobor kibrio kibamani nadu kamansim ai kamansim jung phi ublei ai kamansim jung phi ublei bat un im haka jing im jung phi un wan ban pen im ka jing im jung phi om ya kado kam don jung mut ya kado hapte pakhandau perkhat na kamanta kamansim jung phi te ba ublei trekenrat jung phi un ai bor ai sori phi ba phin im ladakas kamansim kas kham ti hang taru kadur khmat jong phi la dap itu hanre haba kamansim ka kandor bat kas kamansim ka dot hang ta ni iru ya kadur khmat ka bakumta ti ya ka jingkeman bat ka jingsuk ka ba ublei trekendat un ai ba un pelaj no na kini ki jing sya le don bor lani ki jing sya le ki bom syai hang no ru ti ublei un weng no phar un pun khoj no phar na ka jingmut jing perkhat jongi ya ka ka ba kilale da kibriu bani alam bakla ban penjot ka perthei ti ai ba ublei hi un tep khambhai ki baro ublei simlale kanu basniu hanre un wan ban tanju ya kitu kibale don bor ya ka perthei bat kibakwa palong blei ha ka perthei ti ublei hi ulatip la kamram susania be hau ban sania hau unle hi ya ka badon kam te tolong borbor kibakemen to ya aingu yu ublei to ye mani ublei namar dei ma u bathawi ke jing imjungi am dei mono bathawi ke jing imjungi ti de na kata kadang ba manta kasngi kadeiru kasngi kerpang kaba ublei trekenran ukhen kasngi songthaj ti kum taru halaka jong ka jinget habang yanget ti mani ya ublei kumba phi mani nadu kamansim jong phi te burom ru ya kiwei amdei ba ngin pechun pechni yeno tangka wei kalan ti bet sa ublei ti tangkin kentin kublei sibut